Namar bakaladon gajingyap ki Sniang na gajing Shah Ktah haka Khlam African Swine Fever ki Deputy Commissioner jangka West Khasi Hills bat kumjuru jangka Eastern West Khasi Hills ki lapar king ban kit ne shalan Sniang Shah ki Jaka ba Shah Ktah kanika Khlam khnang ban lait na gajing yapur. Ha West Khasi Hills UDC ulamana ban kit Sniang hapo 10 kilometer na kani ga Jaka ni Shah kani ga Jaka ba Shah Ktah kabadai na kashnong ti saw. Kumju UDC ke Eastern West ulamana ba kibriu kidi ban kiar banlet Shaka farm ri Sniang jong katanat animal husbandry and veterinary hanong kasen. Lakhangru banwan thiet bat banwan ra ya ki Sniang lani kinu kitiar kibadai napo katai ke Jaka ri Sniang lani shabar jong katai ke Jaka. UDC ulapha perking bha ya katai ke Jaka khnang bakan omdan kanu ke jingpur lani ke jing sapriang jong katai ke Khlam shakiwe pat ki Jaka kibala ban kta aru ya ki Jaka ri Sniang jong kibriu shimet. Shushu ula betha ru ya kinong pej bat ya kinong tre jong katai ke Jaka bakin perking bha kat bala ya kalet kawan jong ki paj ba khnang bakin omyo olat bandrung hapo katai ke Jaka khnang bala ban penduna ya ke jing sapriang jong kanika Khlam African Swine Fever.